Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kom si benta ban kan tia yu kasap la kai football jong kisamla bat man ailat ru yaki bakin pen pau yu la kasap la jong Kanarta Sports Club ke Baneri Boy District hakani ke kenti ke la pelong de ke Jacob la kai football ya ke belatem kom Kanarta Sports Club Invitation Football Tournament 2019 ya kani ke lempong la kai football la pripat ba hak jelang ke balalong hak khat sau terik menta benai rempang hajar kat khandai hak bala play de way ni kisamla bapau khmat jong kari Boy District usamla Mission Tran bat usamla Vincent Makri ringkat ke jing sakhilang orang ba snong jong snong nartap uba Sylvester Makri u president jong nartap Sports Club usamla Albert Sinkli kirang ba snong na kisnong ba marjan bat kiwei de kiri orang ba kum kadak balas dangi kini gelempung hakani kesngi kaladan ru art di kejekon kawei kedai kejekon ke balalong hapdeng ke kenhon om saw nongbri Sports Club ke balai kon persya bat ke om dihar Sports Club bat kawai pat kedai kejekon hapdeng ke kenhon jong katnat pulet nariboy persya ya ke Umran Dairy Sports Club. Jing pelong jing pi ya kena ke tournament ngeng scam bangin light na gino jing di bubuai kamtam kikiat drugs nang na gino jing di kiba kam snew kiba ngi gisi kiba menta ngi bun ki kena samla ki ngop hagi ni ki jing di bubuai tengah ai kublai kerpang ya pi bapi i jingai bapi pelong ya kena ke tournament kenang bangin light na gino jing snew bat bagi sni kiba menta ka football kam siam mut Baritang ka kilanmet lane ka ditang jing lekai hindai gisni bamta ngi ba ka jing lekai football hapo jong kane ka dong ba ka than ke jongi kala kiu step na ka wei ke poso ke por abagi pun ki kena kasih ke jongi ki balayo ban lekai hak ISL ki bala aru ban penbit penbiang aing asem langba kane ka football tenang kermen scam balangba kane ka tormen ka bafi pelong nang nai scam bakin mi ki player kiba tebet bat kiba wanra ya ka dong ka thain ke jongi ya ka nam bat ka burom ba ngai scam ru ba nagane ka snong ngai scam ba barong itip bagi bun ki player kiba mi nagane ka snong bat ka snai ka snong nartap na ki jo i jonga ni sneu jonga ngai bun ki player bat ngi sneu man ka por ba ki sim benta hanung po na nang no ngi sneu ba ki wanra ya ka nam kum ka set point final tengah yang junga nak kickbox ke riang ya kan resnong bagin mi susu ki glory lekai ba kiwe ru kin ibenta ikin yo i ya kan kanti ka bafi ilam nangit scam ba ka jaj benriu jungi ka jaj benriu ba ki baksar kadi ka jaj benriu ba im kadi kata ka nongrim ka bangidon habaro ki benta nasuban ai kuble ya kan nartap sport club baba kebalala ban arrange nani ban bu kum gini program habang igi iksar hane ka jaka jungi ba ka than jungi haji isya ngi poi perkhat ba hane ka thain no kan lo jungi bakin mi ki player bangin mi kino ki benta na benta ka nam ka burom nam ta ka snong ka thau na sopan ai kublei la da nginyo kelum nang ne na po ka than jungi tharai ki bun ba ki player tambah tangkawai ke ba songsi kalong ba
nagaliang kasurkar kam simkhia lane kam don kanu ka policy trekam ban ai habade ki spot lane hinok ki benta kani kalong ka ik ba songsi bat ngi nagaliang kum ki samla ngi kerpat bat aku juga por ngi bu ya kat thong lada don kanu ka benta habaki samla ki sei madan yala ki jong kasap kapong jong ki kam dei ban sakut tang hane sau kon ro jong ka nartap spot ani kemadan jong ka nartap henry ngarpat ya pi ki player ya ka ka ba pidon kasap kapong jong pi ailem sekiwei ki benta kata kala penlong hagi benta jong ka district level interstate bat kumta terter kata ka de ka thong bat ha juga por nang leng jongi kumgi samla ngidon kathong ban kumno ban wanra ka jingkala hangne ka thain jungi kamdai tang hanartap hende barok ni ki thain ki bahap area jong hanartap wat ban pengentu nak benta ka spot nak ki kam yelek kai kino ki benta ki ba nagaleng ki samla ki don ka sap